Ki nongyalam ka Confederation of Meghalaya Social Organization ka komso kiblalet siya ka jingkhot yakran ulat usatia pal malik mentakas ni ka sautrik no pra kilaya thu ba ulat pentip yaki ba udang bisar ba yak kendon jong ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arja khatnriu haswa ba unpan jingmut nakatanat po yeng jong sarkar pedeng nakaliang ka jongi mentakas ni lawan kendu ya governor jong ka Meghalaya bat ki mat ki bangi keren kelong ha artli ki mat ke bengkong ke di halor jongka MRSSE amendment bill arja ko kumba pitip ba nakaliang jongka ying dorbar ha u benai match jong ulu snem kalapas ya ka Meghalaya Safety and Security amendment bill bat kat kum ketuga an ka ong ba unu u beriu ubadi ubat jala lada uwan ha Meghalaya bat udon ya ka jing temu bensa palat ya ka sawu prakenta di ban panjing bit di ban register bat klaim da register lani klaim da panjing bit yala di kini ki beriu ki bawan kin sya pensistem perpungkaan bomut kin sya violate haka kendon sispa nyo pun riu jong ka IPC bat sispa pra jong ka IPC di kata ka di ka MRSSE amendment bill di kalajan serim bat ka ILP hi kani ka MRSSE ka bor jong ka atiar ka jong ka kalajan yasrim buat ka ILP di hadin bala da pha ya ya kani ka bill sya governor nakaliang governor barim ula pansibun ki kwaris ula ajumut ru le se ban pha sedu presiden no kari India di rei kumba kalong mata hadin ke jeng keren ka kam kadang dei hopo jong governor di nakaliang jongi la kentu ya ba kani ka bill kan ya rap sekadi ya ka riba ka jam ru ka jelahi brokoi kan wara ya ka songsuk chongsengan kan te lakam ya ki briu ki ba don da kawi pat ka jingmut ban wan sangan ka jela bat khamtam kan yada yangi ki jap ru trairi tremuluk bangin light na ka jing sha out number dan sha tampat no ha ki briu ki banabar tina khaliang jong sungut khu ba ya kata uang banga sungut khu ba ya ka aspiration ka jongi ki jap ru pat uang ru ba ngayadon hakaju kaliang lani on the same page but chief minister jong ka jela but kipat ba jong Meghalaya wong ngi ba I am with the people of Meghalaya di ula ongru yang ngi ba nakaliang jong pun saya le ban ya keren ya ka home ministry ba kan I know ya ka green signal ba unyo ban so yang tu ka MRSSE amendment bill kata ka di ka banikong ka baar ha ka beribat ka ILP nakaliang jong ula kerensai ba kadi ka kam hapo jong ka central is the matters with the central court di henry wong ba kum governor ba burom ya ki pajba jong jela bat kum ju uru ba burom ya kasur jong ki MLA un sa ya keren hiyo chief minister but mauli wong ba la daw chief minister khot lang ya u ban le chidali ban ya keren nam ta ka LP ru ulong bala kloi ba ban le ya kata rei hak bari bat ka LP ti wong ba namar ba kam de ka kamram jong kam de ka kam hakti ka jong dala than ban ong ban ai ka comment than namar kani ke di ka kam jong presiden di kani ke di kam jong ka union government ti kum governor ong ngam dala than ban ai kanu ka comment han ri wat la kataru kum ong ba ya menju burom ya ka rai jong ka legislative assembly ba burom ya ka aspiration jong ki pajba jong ka jela but mauru wong ba his simpage but CM bat ki pajba ha bari bat kan isu adin bala da pha ya ka bill show governor ti ka poi how to governor barim thata kharoi ti nakaliang jong thata kharoi ula dei mau ba pan ni ta ki kwari ula pan ki kwari pan kita ki suggestion ande hadin kata apa nakaliang government kala da pha ki kwari kala da pha ki views yung ka government ti hadin andala pha ta ki views ka monro uai ka opinion ba dei ban pha wat central government ti kadi ke jingle jong utu governor barim tina andala wan phai ma ulong ka kam kala ayat lupa sedu sata di kata kadi ke ba ngatrai om di tang mangi henry wat nakaliang jong CM deputy CM bat kui kila persai hadu opo house kan kam di ya kata ngatrangi la ya sai lot di kumba ong ma upat kalong ba dang namar ba ula pha ita ki comment la pha ita ki views ula kila kala ayat sarum sandeng teh la stu kala poi CSA na kadau jong tu governor barim de mo uru don kam hi ya ka
geran sekenal jong ministry na jong di henry hakabedi bat ka jing sngo jong usimen u agree ya ka principal jong mobil but uong ngile jin ba lada ka yaj be ernti le ula sanna ya ka to bil na do ri nomor be kidon kita gijerut bala ale na du governor bala ale di kan bu jing ya kandiat ya pinat kada uong ba udon henry kumbo wat la kataru uong ayam the same page bala da kadon ga geran sekenal ulong willing ya ban ayah sen ya hika MRSSA amendment MRSSA arjar khanriu ya ka bala pas hapo jong Dr. Mpul Sangma Mansua ka kadon apen ta kawai ka di ka tenden regulation ya ka babaro itu ginok songwai itu ki haban da register ka haban da le affidavit ka haban le kata di first part ka part ka baar ka di ka facilitation centers lani kata ka entry and exit point ki bangi se ekran nak pos pon hika ka kapat ka ba tu kapat jong attendant kam ngim nakaliang jongi yo iba more or less kala biang kato ka ni changes ni propose di henry ka tu kapat jong ka entry and exit point ka tu kapat jong ka facilitation center ka bom kedaw ai bakan don kata ka mandatory registration ka syuong bet ba kibriu ki ba late nang tu kin supendak kita ka form kita ka acknowledgement slip kam kran ai ba ladap himle kataan penstom em di kumputa kan gitu lah long kamdon yang ketuka provision kamdon yang ketuka force jongka LP kan tikan ni ke ba amendment part kalong ba wat ada kamdi ka LP ru makana kala jan ya dei kala jan stream kan so tika bumut ba ubri uba wan ladaka kada ka terekam ka amendment bill ubri uba wan palat sa prakanta uhab ban pendap itu form uhab ban submit ikut isla but uhaban panjing bit in the absence of a permission ulah kan usakem tikala jan stream pi kala jan stream ber KLP rekam pat dapat kan KLP kadang don sagi benta jong kalan kadang don sagi benta jong forest di nginom la ban len ya kata di dapin compare te talak KLP si bon andre katu kumbai ong ba kadi KLP light ani ngila mo ka visual KLP kan di kata di ka main different kalong ba haka MRSSA barim kam don ya kani ka jing ya ka board ka LP di kani ka ba amendment pat ka don ya ka jing stream ka board ka abat ka LP kata ka di ka main different ka ba ya ter apa dek re we agree but barok ki gue kata ka jing ong ban don ki entry and exit point we agree kata ka jing ong ban ba ki entry and exit point kin don haman ki cekang ni agree re ngi kwa ban i kalong ba ngim dei ban sudan tangka entry ba exit point ka bom don board ngi kwa ban i ya ka board jongka ba kham klan ni re ngim juong bangi ba naibu tag entry exit point ngim ong ba kim long kita entry exit point kilong biang baik don tang ba am dei tang ba kin sudan ki dei ban don ka kham klan chi